Ginong song senong joko jela Meghalaya kidi ginong song senong ki badan bok hakari India barok kawai. Namar ka jingdon ya ginong mikman kibayo ya ka MLA scheme baniarap ikipat ba haka kemkhat kumbaja hakani ka klip mat ka ba ka jingjinjar ka wan lenchop haman la kitliw yeng nakadaw ka jingdu bela bat bainong sngi bat bani snok tilang bat ka sarkar haka bani kun persya ya ka jing sapriang jong kunyang jipang corona ubala pensong sir ya ka perthai barok kawai. Ginong song senong gejala berokawai kilamat ikajing tunjuk ke bakrau bah hakini ki kendiat sengi bat ki kendiat tayo ke belaletno namar ka hukum pakhang ya kisnong kitau de sarkar India bani kun ikajing pang COVID-19 kajing kerdu kalawan hab hajan barok kitliu yang ha gejala ki balashim kuslai jingmut met labat sengi ban perkhat ke bam kadi bat kajing yap thangan Hendrai hakum kani kejing kot lat wan pat kejing pencingan ceki haba ke sarkar kelapan bena bagan pelat no ke song pisa bamar arpsan lak tengka syaki MLA na ke MLA scheme pekin yarap ikipat ba hak bansa meki marba mardi hakini kisni betrekam ka curfew bat ka hukum pakhang ya kisnong ditau kidan kato kaningot ki MLA ki ba persyang bantek jing yarap ikipat ba na do ke sedang jong kejing pakhang ya kisnong ditau bat ka curfew walakin pat dio ke song pisa na ka MLA scheme Hendrai hadian bagi layo kini ke song pisa kini ki MLA kini lejar syaman lagi senong kitau jong ki constituency bagi mikmat ban sam marbam bat kapisa syaki longyeng longsam bagi nyot hiat ki jingran kam juki halayeng ban lat na ke jingyap thangan tongine ngap sipor ke ke bagi MLA ki dan ban ong anamar hadu mentahi kadang wantang ke pipar sanction kapisa kampat wan kampat push pok account ke jong ki MLA ke sanction nung anang yo menin ba la sanction arpusan lak tang ba kidang patch po DRDA na DRDA director un sanction ni katu un patch block na block kin sa ai ka check na po katu ka check ngin sa deposit bat hadin kata ngin sa lapan pinon kami katu pisa kumba kalong benta ti ngin nang ya i syakmat namar hadin bangala deptit uni khaw la jan long la santrok tam menta ti menta kasngi ka information mangayo kanong ba ka stock ru kaduna nalorang ta kador klaki kandiat ti nalor ba kador klaki sa ka stock ru kaduna ngihap man up ti ngadangnya ken ya ka ketuka Lunia Marketing Private Limited kaba ka sarkar kala sya ngi bantiet from open market ya uni ukha ti uong yang mentan ba shitrok un ai biang na Saturday then every alternate days un ai nga shitrok kamun radang ayo shitrok la Saturday ngan yo shitrok la Monday ngan yo biang shitrok pat ha ka Wednesday ngan yo biang shitrok pat ha Friday dengan ang dunasa kumba santrok ye ban pendap katar shirong one round bangan ya ini ki shinong baro ngadang don kamsak basan rutro ti ka arpusan lak kan numpat poyang nong ti kinong red kila jejar palant nomor belai bai umarap nyeki umla ban pun posio ti kinong belas ngi pat kimyo treshu aba kimyo treshu kimyo ban tit kha nalor ba kayo khang nalor pat kabai belar kimyo te bakidon kam e menta ka de ukha namar ya uni upan hi haman laki yeng kidon ujuru aman laki yeng kidon te kidon kam e tang ukha bakidon kam menta la ki yo ukha ta kamut de kim yo ban bam do ru kilap yang hi namar ujuru jep ha yeng kidon de ha kabadi bagani ka jengrap ya snong ki thau hi phi so thu ka molai kon si ka long ka ba he ba bang phi mene ka long ka molai ngi den do sa ku sana jar tam ka di border sang ni molai lo nang ta ga lo na sa sana jar ki nong song sinong hang ni pede lang khen barit do hadu barit do naru iba kha hadu manta ba larang ba hispa tam duna ka silak tam te ga long ko ni kon si ka ba he ba to komun shwa ka kon ka nong stone ka lo ba he ndre ko long mata hi na ka kon si ka na po jila me khalia ka long ba ka mola ka si ka long ba he ba te hapdeng jong ni ka jing he jong consensi te kai ka bang sot nat hi fi so thu ka long ha ka nga ong ta ka ni ko jong hi pai ba ha ka bor jong te ka namla te ka banda ka ba sahi ka long ha ban pendem ho blei ban wat khabar ka jong blei ka long bon ni rap rem yang ban pli ka lan ti kom nu kom ban yo irap ndai pai ba
Di nga song kemen hi kan long ba ba dwai show blay na mala kasngi na mata ke jingram. Tapi song thu ni kong no shap hi dwai ka dwai ka jing ya ka jing ka long ya ka jing ko jikya jong ka pathe hi bro ko bai. Ka manda ka mar ndak India ka balai nam ta ka north east ba ka basau nam ta ka state jong hi dwai ka hamgo sang kata. Pada pring jong kata ka long ka jinwa jong abu blay undor kat ka long ba ka wei thru ying ka badan ha po jong kari ka jong hi kamde ka long ya ka ban yap than. Pi ka bang huslai ka bang itieng ha ka jinong pat jonga kalau boleh ka ba itieng ka long ya ki briu ki yap than kata ka de wei ka bang long am very much concern maka i jing long chiman hoi ka sarkar hi kan shai mun kam ban huslai ya ka bam to kata ka de basya de temporary hi ka molong mata ka biang no sedong kamdon hi ka junna de ka bangin hapan perkhat ka long ya ka ba ka long hadien namar ka ba hadien ko molong mata pi song tho ki flight ki mi asyo ta to ki flight ki ba arrange na ka bata ban kit ki mar ba madi de ka bata ba ar ke train ka mi asyo de ki don ki train bala ya to kata ka de ba kham ko seng hap perkhat pa de kom ka long mata ki nong tri ha ki factory bon ki factory mata ki la khang ki ba ding kim tri syo de kan ka stop pi ka bating matal kan ka stop ka India ka labu ka long to na ka bata kari bro ka we ta kan ka stop la do no ka bata ka basa ka long na ingin yo ba de to ngai scam hi blame me no na ka bata ka long jong ka India hi bro ka we banda ka liang jungi jong mata ngang kren na po yo ngote po jur ngi gi gi briu jong blay la thao ngi ha ka dor blay pada ngai scam ka long blay hi ka long ba onum ino bat shen hi ka long da ka bor jong blay par blay hus lagi kamba ba khrau ba kan kan ti mata ka long ba uni coronavirus khnyang jingpang covid-19 kang don jingmen hi ka long ba da ka bor ka jong blay ki kamba jong blay bu khnyang usayap no unsa do no unsa ja no onum la mar ki clear Mentah ngila debru ban sedang ya ke second round. Ban iPad ya ki BPL ki AAY ki PHH bat ki ni ki lai sau tuli ki kat ki bayok kau ngila sedang ban iPad ki upan ngi ai sini ngi ai kumpiang shen mdon dai haka yo man hakini ki sngi te ngan yo kota jonga yo dairu te kat nang mi ki sngi ngin nang persang pan pej bangila banyarap ya barok ki brio ningkong katuk ni gidong gadon gajing ong o balai yangi klem ailem wala ngide kita ki card holders re ngide ban so thu ba at least kini ki badon cards ki dang yo khaw kundet isin ai ki tu ki badai kinong song jongka constituency jonga ki bamdon ya kono ka card tinang tu pade ngakwa ban shuya she bat phi ba ki bun pat ki wait pat ki basong ka snong jungi ki bam dei ki voters tinga she snopsen ai bha ye ki to ki don ki tripuris ki don ki arunachalis ki don ki garoru ki basong ka constituency jungi ki bam dei ki badon ya ka epic te kamansim junga kamsha ban shukulut bat matla ki don na silcha Assam ki don na kiwi ki jakan Assam kelumlang ki niru ngam banse bang at least ngadi ban ai kat bangala ai ti yaki ngala ai be ukhau san kilo bat uphan ar kilo ti kani gede kata karukom bangi tre ha ka constituency jungi bangi kermen baka pisahkan poi wood saka constituency jungi namar menta ni hapet paderu ya ka procurement na ka benta ki at least ki N95 mask ki babon ba ki hospital ha po constituency jonga bat ngayo kata ka kaipot ha kapor bangawat tip ba baro ki batray ha ki hospital ki don ya ka protective mask ngele pun poi kumba arajar berni ukhau katuan espa berni pan udai but ngila pun poi shaman lagi dorbar sunong bakin serang mansam but hajin bangilaya i kumtu ki bangilaya ken nomor bakan kan kenjo cukup nyaw hajar ngudi tu ki pada desa ki baduk ki bakar du ki pada don kam sya ki jingarap ku magana ka por ka baban kana ka jing jinjar te ngila khani arab sanlak inum dam nomor lain li ki item te rengkal baki member juga MCIC ngile shong meeting ban ngala kile ai jumot nga bangan contribute no spola
nomor bakal sepulang naka tulok MLE ke jonga hagapur ke ba ke district administration ke penjaya ke pelat ya ke curfew kum hiti ki puar ki dukan ki pli kat tu kat den ki dukan ki pli te ki bo pli ka dukan ka pli ha pelabar sini arum dan te kena ka jing mang jonga sepulak naga tulop naga naga benda yo benda arajar kitu sisa kiba kiba tuk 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 kiba rum dan apalah te katuru ka nomor ba pi ka arab sanlang ka guideline ni kalong ka arab sanlang baki ISKM li ka guideline ni kata ka guideline ni kata ka rules ban pentragam kalong ban thiet ka de bitangi ki marba mardi hei tenre kidan ki ban kam ni ka pisa ko ban ka por dong yo pi kadukan ka pli ka ki plat ya ka pi unre ki thiet de mdan ni takarau telur de halor juga ne daga naga sepulak tengka kaba ngair mak naga tulop daga ne ke yo pada inka syaki bar tu ki bawan dan ki bangaya cetu senes tai ki ba duk bakrudu ki bom dan bisa ki don ru ki ba bangaya senes tai ki popli ki sulai syai yang sakaman yele gumno pet sabah dan bar kilong genuine kepada sisa te ngiang ne kadika jaka kadika mix area kabe song nang por ki jadi don kiba ya kiki don gam dam gitu bimban si ban ai don gitu men kikro ki bom don si bope don bar gitu kilong kumi kiba kiladu no yo lok mo ki widu ki belayap long ki bopli ki ya clean mdap bisa don ru ki jatra ki babha ki aram don bar ki jatra ying ki ba parking ko mana ko por ki ong ko mana ka por ngiru ki jinjar ki ai tang kendiat kan so ki batang skiru ar kulu khaur ki biot kum kita ki lagi jong ki te ka sulong no kada jing mang jo naga tulom in cash la yo ban ai ki te kala long ka jing ai men sim bat kala yo ken ban continue ya ka ba ko ki ba lai ba de ka long ka jing e ka ba mi mata ka long ha ka ba de ba ki nong shawai pi ka wi ki nong shawai ba ple ki nong shawai dan ki nong shawai ne ki do ingam nen ka sing yong pa ba naga le ji ki don ki trai yeng mata ka sing la pa nyen rutrik men rim jo trai yong pa ka bai wai ki trai bai ki nong ki trai yeng ki la pan bai wai ngong pe kombolong mata ka sarkar kala kerpan ya kita yeng ya ka bamenta ka to se da long bala itri lemo sarkar so snai ka buduk bosong mata nang nukin yo ka ban siu ka long gi bai wai lani da kan long bala to ka mumta sina abanai pila ban map no steng ni pila ban map ka no pila ban map ro ka mumta arbanai de kata ka long ka jira ko khrao ba nam mata ka jong phi de ka wi ka benda ka ba arhi jing shana ka leng jong sarkar ka na ka leng jong sarkar kala kerpan ya kita yeng sebai rablem pernah kali ngajung ngarung akar part kalong ya kita yeng ki basong yeng pa mulai ya kita yeng baro ngondolong bala sngau sen elem nda ka benta ki no shawai kan ni ka por ka ba kan ni ka por penyerap nda ka benta kalong ki bedok basong ada pimerap hani ka por le penyeram pi ko mo matang kong ka jing thu ko jonga hi kam ngom kwa kalong ba ka sarkar ni beredu hadu anu ibe hedu ka sarkar kan sarkar kalong ba ka sarkar kalong ka sarkar kanyeram di nakali nga jopin lo nang tam ngada pi ka wi ka bang ngalong conscience ka wi ka bang ngalong conscience manga ka bang ta ka besar to pai ba ki tip ka long ba ki ya mali ki yo arkro san phor ark bersua arkro mata arkro san phor ki pai ba ki tip de ka wi ka shlom shul da ka jar khat ngi ong sarkar ya rap ya ka mola ya rap ya ka ta ngangas ko ra usi benesta ong tang sikin ka skim jopi arkro bali mi rap man yang jopi pi kata kalau dah jar khat bang kren kumta pi ka kalau ka silong ba kalau nakaliang ka jongi kalau ngin daerahnya khamat ka jong konsi khamat ka jelahi ber pidon ka skim pi dah ka jar khat kam ai mentaro nakaliang ka jongi haban pelut dah ya pisah de ka banta ka basa pada ngin sa jos hak ka bade ba ka de ka kam to ka jingken tu nakaliang jonga kalau yang gilang baro andro phongot ba thup inga ong to da ka long bala ong ki emli ngi ber khoi emli ong to ngi ket khia le jong konsensi khang bai pai ba jungi ken yo ka jingram la ka de ka pisa la ka de khau la ka de jong kam borong ni ket khia khanang ba ki pai ba jungi ken dam ro jinge tang ba ngin hap man yakundu para mangi ki embali namar ba kani ka arpuson sanlak kan numdap tang na ka benta banyarap hakni ka por kham tam le kumbang yo I menta ka long ba kani ka lockdown kala pan continue kala pan peteng lada kini ke lockdown ke laban penting ti kanang kata syusyu iki pai ba ki jongi but lada ngikwa pat ban lai
no niu kenyang jingpang ngar ma so ya hak badi penting hi wat langi jinja gi dei ban penting ya kini ko lockdown